ngủ yêu play bạn ngài play phi paro cái yo badan bor ke jong fry play yo an to phi lam paro ti ke jing hikai ha ka ke si ke bangawan ra shepi ke jing kedau kelum ya ke jing kurku amen ke jing kedau kelum ya ke jing kurku ini pai lang bat ngan la ke jing ke jong play ke ba pila ban shem na ki proverb kala nong ka ba arpu pra kad khot ka ba khat sao kat tin jong play ko ong kuno ko ong suk uta uba shep tin hala kasni henrei uta uba pen e yala ka do ngot un hap sha ka basniu amen te ko bang lo ong ba ka jing hikai mata kasni ka de ka jing kro kelum ya ka jing suk te ngai paro ni kwa ka jing suk amen lau berduk ne lau berduspa ne paro ni kwa ye ka jing suk te henrei dan patang patu kan ni ki bayo e ka jing suk ka dau ka long ba om la ban thi ni ka jing suk da ka jing don jing em jong phi da ka spa ka phau jong phi amen la da dei kum ba thiet kali de pio i ki ka surat kala blok namar balai ba chu thiet te da ka poi ka no lak ru ka mot ki briu ki dang yo hi ban thiet han rei ka jing suk ka long ka ba om don dor han rei mi ne pet pat ha ka tin ka jong uplay la da kular lot ban a yang ni yi ki par khoi ki jing don kam ki jong i ha ka por thai la don lot ha ka tin ka jong uplay dei namar ka ta daw ma ju ong ya baro wat ju puli shi teng ye ka bible sa puli na to bas dang shi do ka put puli hado ba kan yo jaka ha ka jing em ka jong phi ke e ka daw namar pa hang ni ra don lot pat ka ta ka jing suk ru ma ni thu e phi ka don ha ka tin ka jong uplay te ka tin ka jong uplay kala patai shibun hen rei ngan wara katu ka ni ki di khat bible ki balada pila ben rekam na ko ka por sha ko ka por na ko ka tayo sha ko ka tayo haba pila ben rekam ye ki nganong ye phi ba phin sa yo ka ni ka jing sok balai ha ban wan man la ka tayo namar ba tang ka ka sni tang ka ka tayo phinam la ban yo lut i ki te ki jing tip lang ba ka tin ka jong ublai amen dei namar ka ta daw kat bagi dang im ha por thai ngi ha ban yai puli ngi ha ban yai be sha ka jing shakri balai bagi nang tip kat ba phi nang tip kat ba phi dang le kata ka jing suk ru kan nang tu cha ka jing im ka jong phi amen te ka tin ka jong ublai ka ong suk uta ba shet tin hala ka sngi te ka tin ka jong ublai ka ong ba ni le ban shet tin man la ka sngi ka bot ka wan ka jing suk nagi proverb kala nom ka ba aku pra kan khat ka ba khat sao te ha ba ong shep ting man ka sngi phis nu tho ba man la ka sngi ni ha ban shep ting yo trai namar ting ting John ki priya ki ba shep ting yo trai tang ya ka ba snola te ya ka ba snola panen da ong ki penran khmat na ba le bom la te ya ka ba la pat ningong long amen Oi, kata apa deh? Daya tungku pat kak. Haka cingim la jong. Kisah peran mat kalau apa kata. Hari ni ayo pelan. Ya ikong. Haba uklay ukren. Lang ba jong na bentuk kasih kumto marsin kren. Intan kacing kuslay ke uklay ukwa kopi kita kibri kiba shepting si sentep ba. Uklay wong long ba pinle kata. Te Henry don kiba ngusi kis ngudu nong te oh ngayo nong pala nang to Henry ka tin ka jong play ka ong wat le kata kabot tang ban yo pas pa ka phau om shep te yong trai ki phai len dat no yong trai te Henry kam de yingi bangin long kum ta men ani thoi pi na example men ta na ba pin so tho la dangan ring do sha ka jing ka jong ni kabot kan sa sngo tho te pin sa sngo tho an example men ta Lese menta pide ka priyo ka pom don jing nang jing star. Pide ka priyo ka pa phim long ban litre hang do rom dan na ai ka pai jam ye phi na mar phim dan nang te phim da dan bhai ka ta jing star phin le kanu ka jat kam. Te what happening ka ta don ka oi ka priyo la ni oi priyo. Upa ai kam ye phi. Om tang ka ta wai ru ka dor ka ba biang. Te
biang ye pi bat ke ke ba pi pin le kamot pin wat be kilan ti ba man nak pengosi yo kenrat jonga la ne ka kenrat jonga namar ba ngam dan nanti bangan let chawai pat amen ti kamot bala da menta ma pi pim dan kamot dan menu bala ban ai kam ye pi dan tai wai bala ban ai kam ye pi te kamot kad bo ong ta kenrat jo pi la ne ka kenrat jo pi nganget pi le pin chap tin ta pengosi balai tang chap pengosi kamot pindu no ya kata ka ba pide ben yo ti ni haban don ti kata ka do not ya kata ka mensim ka bangin sngo tho bet ba khlap utrai yim long ai ni de ban sngo tho te bala da ni do no yo utrai la da ni pen thot yo utrai la da ni shap ti yo utrai un sa isi yang ni utrai un sa kan tat no ni sha ai be yin len hari ka bas no si kalong kane ba bon sien na kam ta ka do ne am kibru ki perkhat palat lada itu in be akam yang ngasha e yan le ki khon changa kin pam na e ngan pam na e ngan ko kan sem na e ngan si wai dai hanri lada dai pa ya kam sim ki perkhat te lada man le pom sha e ngan le nya hab le chok sa du chok ani utrai man sa kan tat no e nga ngim chu kam perkhat te kata hanri nak man ta ka do bon ki perkhat par ki khon do yak ki shap te ki buram ki trai jong ka do ki ba ai jing yarap nam ta ka do ka ki ba ai kam ai jam hoi ble juni long try jong ka do ba jong ka men sin hanre don ki try hari ka prathai ki ba long ki ba ni ong ki malik ki jongi ki boss ki jongi ki ba ai kam ai jam amen te ki ba pon ha ki shap ting wala phiyo ka dor ka ba bian phi shap ting wala phim don lak le sa shawai te mai ya kren te ni ha ban prakhat ken ba ngim don lap don lenti lat hi na uble jongi amen te na mar ba ngim don ka lenti shano ri don tang ha uble te ka hap te ke ni ba ngim shep te ya u man la ka sni man la ka po om de ba ngim ko ngo yu try tang ya ka bang ni snow la ya ka bang ngim snow la pat ngim nom ko ngo ngim nom shep te la da man ong ye pi la pi shep te ka jing sok karwan na mar ka te ka chom le ong sok utau preo ba shep te hala ka sni te la da man ta pi shep te na sha pi shep te sho kan man to yu kita pon ko oi nga o man sho pu le ba ta no ngat wai nga le jiseng henre lakut no kam long kom ta kam man la ka sni hab yai betang kat ba pi dang em pin hab ban yai shep te ni ukrai kat ba pi dang la ban hiar ban ring sim ngan ong ye pi to shep te ni ukrai til ra pi shep te ni ukrai haba man la ka sni kamut ka jing ku kan man lap ken ha ka jing em ka jong pi han re ka te ka jong le ka ong ku han re utau ba pen ya la ka do no un hap sha ka basim te na mar ka ta la da ni pen ka do no ni la tep ba ka de ka long ka basim utrai sha ai ni ban le ka ni han re ni le ba te ni hap ken ha ka jing sniu na ba ha ba ni la tep ru ni dang le ka te amen ada menta kadang ka shala kabak kelang kading ngala ong i hap long wa nam kta ai tu kading yo ba phi ing i pa di sat la i le kta ba hatu in nam ing an te kalong kum ta hi ken bale ba jen ja ka jingim jeng ki priu bale ba la kurdo pa ka jing sok na ba la ong te pa dan le e ka to kan salong ta te teng na perkhat ngo usut tan u de go pi namar haba usna haba u la peni ikni company ki ba her kum ka kiat musik red bat kum ta ter la tho hang to ba la da di kamot kan cause cancer de ne te ula de bi thu ong ni usut tan to ba bi la ya thu lu pa te ba da di ya ni ka salong ta ha ka perkhat ki badi ki to ki pam ki to ki kham bi chu shu na ba ki la tip te ala menta ka ding ka kelang phile no hi hato te hato phim dei kita ki ba be te na mar kata kiar na kata ka basniu ya le man chep ding you try man ba hitte man ba hi wan che bible study ha hitte ba ka to kam long an oi phi kiar nan ong ye phi ka jing sok kan sedang ban wan thendiat na man ha ba phi sedang ban chakri you try hinam tip lo te na mar kata ka jing sok kana wan chi sen wan kumba ngai thu i phi menta rap shi post nam menta ngala sok namar ngala kli ha kata wei ka jing yo i pau ba hadu ka no snam nin yo e ka jing sok ba shisha ha ka jing shakri play te henre la ong ba hadu shi post nam adala da nyau snam la penjanai ka jing shakri henre shi post nam la yo e ka jing sok ba pura pi i ngam padan ka yeng la jong ngam padan ka kali
ngam padon kata kaspa kapau hanrei ngani thu ipi ngadak da kajing sup namar ngam dan ram dan sya te ngayo kaba ngayo ban siu bai wai pakam ta tagran ngadan kajing sup kamut baladon kaspa kapau kajing kasam baladon ke kali baladon ki syakri shibon kamut kumta kajing sup kadai bet kaba ni layo ban bang ladang isong yi wai ru ngin nam pensa bai ye kamut ngin nam dakra kada kada kajing sup phi kot phi khia kata kan te kajing sup te ka e kajing don kam ka bangi don kam ni yo nyimpan palat pot nyimpan kajing don kam jungi ni yo wei ba phi lalat hi na karam kasya phi lalat hi na kajing pang na kajing hitong phi la yo e kajing don kam ki jong phi te le ayu rada ni yo yeng ru ngin ro yutra rada ni yo yeng ru ngin ro yutra na mar ka don le ko wei ka chat ka priyo ka ba kim ya te ki yeng building ki ya te bet tang da ki yeng dara ki tei tang da ki trap ki mi tei ki ong ba ka ne ka perthai ka de ka perthai song basa hanrei kata ngam ong ba ngin long kum ta da uble kur khui ngi la ma tei ki yeng pa ki tulan ru tang ba ngim dei ba ngin ngau sarong ama ti compare la da ngi chong tang hai trap ne ngi chong ha ki yeng pa ki tulan ne compare tamba ka jing sup ka de ban don ha ka jing em ka jong yi amen ti wa yo hi ka jing sup ka mu ude be tang uta hi u ba shep ting yo try amen ten tang ni pet shu la da ki shep ting yo try ke e shu ka ba u play un ai ha pi ni pet ke jing wai sam hispa arpu pra ka de khat ka ba a jing wai sam hispa arpu pra ka de khat ka ba a naba min yo bam ya ka jimi not ki ti jong me min long so bat kan long bahaya me ngin yo ban bam na ka jing tre minat ka ti jong ni bat ngin long ki basok bat ka jing bahaya ngi haswa bangin yo ikani ngin pe ka khat ka baning kong kong kum no kong sok uwei u ba shep ti yo trai u ba yat ha ka lek ti do u amen hang ni ru pi ka kran shu hang ka jing shep ti yo trai bat ki ba yat ka lek ti ka jong u dei nomor kata kata ni ha pan yat bet ha ka lek ti ka jong u ginam yat lat na ka lek ti ka jong u ngadong ye pi la da pin nom yat lat na ka lek ti ka jong u pin shu yat bet ha ka lek ti ka jong u trai ngadong ye pi ba ka e ba pi train hem yo kan ban bam nang ta ma la da pi dei nong rap ru ka mot la da pi chu pi rap ba pin yo ban di ngadong ye pi pin yo ban bam ka mai ka ba piang ba ha nang ta u play un ai u slap u ba ningong u slap u ba khado u slap u ba piang thau wat la da wan u priane u slap u ba jorne u kelang ne u play u don ka bor ban ya dai jing thum ki jok pi na mar ba u play jogi u long play u bala wat ya ka u thau ha ki leng ho ti ki jo u ma te ka mot compare wan u nyu chu bai ne wan u priane wan u ei ne la da pi shep ti nyu trai pi yan ha ka len ti jong trai ka pi ka mai pin yo si ban bam na ka ta ka dei ka jing shisha hadre la da nim chakri pa yu trai ni dap tang ka jing e ka ong no pat kan long bahaya be ka bot kan long ka ba bahaya be kat ka ba ki le kat ka ba ni tre shisha na ai ngo shisha yu trai utrai ula khot nei nga bang tre ka kam ka jo u han re ha bang tre ka no ka kam ru kan long be kat ka bang le nga I ka sei so ki riu ki kmen ki shem slo bha ha bang adam sa man shwa shama pat nga don shama pat nga jule ki do ki jat kam ko ki riu ki kmen be ki ai ka bang le kamu kalong baik ke business jonga pambau trai ko hot no yang bang tre ke kam jong u te ka e ka dau ba nga shep tin ban thok ru shep tin dala sa jing ba men met dawan bri mas tat ban ong ni barang shu shep te ka ba e nga ha is ho hak ba pu ba tam menen nga ka ha fresh te namar kata don ki bri ki ong la pi shong ha bo thli ru kalong yo pi shong ha e ru ki bri ki wan be e shatan no bele namar ba ndai ki be e nga ki be yu trai man te namar kata pi ban long ki ba shep ting hande kini ki pom shep ting yu trai ni pe ayu ka bai ko ong ni pe u ha gai kalau nong ko baning ko ko khot ka ban riu ko ong kum no
พี่เบ็ดชีบวนเต้พี่ลมขึ้นเดียงพี่บ้านหันเรพิมกระดังพี่ดีหันเรพิมลาพิมจัสเลียงพี่เป็นกุบยาลาดีหันเรออมดันอุบาสะอาดบัดอุบาโยใบนองอุชโยใบนองตั้งบันแทบหักปลากระเปยเลี้ยวkini kita kibriyo kibam syapting yung try kiyo bay nong tang ban thep hakapla kabapay tliw kamot kuno kamot pilatrish tong palan pilaminot bantray henry lapelang kapisa but onda ladap kata kapisa nen kata kapisa ladai ban lang chibon oh ban yo the jaka ban yo the kali wa lapang no ikon wa lapang no pa kamu lalut no kamu tisu kamai tang ban thep hakapla kabapay tliw teng lam wan ke jing lut pot ke jing lut san shu lut pot ke ai shu accident ke kali shu jaka ai shu do ke ai balai namar ka daw bar phat ke de bom shep ti nyung trai bom yang ha kalin ti jong trai ho ki don ka to ka ni ki brio ki ba wat ha ba ki shep ti nyung trai ki piang ki pet ki riu spa han rei ya ka jing sok lak to no na ki kim do jing sok ha ye na sam namar kata ngadong yi pi ni ha ba shep ti nyung trai ka ba pi tet bom long ba le ka ni ni ha an piang na kata lada mentan ha example mentanithei mentan ha example lada email ila ong thei pet wat nam le ho kum ta ti thei ile betul sngi ha ila ko ongo ti la wan ti im sha sho nama balen nama pa ila ko ongo lada I habret pat mentai sedla ba habret wat nam le ho kum ta I habret dawan ila le dalawan email nam no I sha sho de ne ti balle ba ki breu ha ka ki prothei ki la long stan ki jinja nama ba ki le porsha te ublay usneng usempat bagi jing jinjar babun jat namar balai namar ka jing bam shapting te way ba phim shapting te layo ding sepak amen la sai la te ngam tharai be ikong lada ikon jopi iklan le da ka pechu sho ka sho man ka singam tharai ban le kom ta amen te ki kon hi ki betul sni kamon kin sup ba ka wa ki mi ki par kin it bat kin nom sho ru iki te rai way ba sai la te ham sho thlam chi thlam Tete namor kata daw kajing bom shapting yu try kajing bom yang ha kata lenti ke bala pergi kapan long bagi jinja kapot lasya sempat te tanpa phim shem la yo I kata kajing sempat phim shem la yo I lasya sempat tran chin tran balai ban pet mate henry dong kiba kim sngo tho sho ada kren hui sia wang lasya na do na kle ha do slak jan lasya sho taru kim pai pang namar kata ai long ki ba shep ting yu tra da phi shep ting phin kyar na ka bas new phin lai ban ha ba ka bas new wei ba phim ha ba ka bas new te phi sok kan ka man sim amen tani pa chu shu man ta sam kala no ka ba shi spa sa ku saw ka khat ka ba khat san sam shi spa sa ku saw du khat ba khat san kita ki brio ki bakum ta lang ka jinglong sok kita ki brio ken ki ba utrai ulong bleng jongki sok shisha kita ki brio ki ba utrai ulong bleng jongki ngalong ye pi la da pi kwa ba utrai ulong bleng jongki pin le kum lo ana example ni pi na ho pen so ko la da pi dong ki jingnon jing em la da de ka spa ko ne la da de ki khon ne la da de vlog ne la da de mano ha jing jong pi ngan ong ye pi IT ki show le wat nom kam trai ya ka spa jong pi ru wat nom kam trai ba de ki jong pi ye ki khon ru wat nom kam trai ba ki de ki jong pi re ong trai ki de ki khon ki de ki jong me nga de tang ka aya ka ban ri ka ban suma re be long trai no ne yo vlog ru IT show trai wat nom kam trai ka spa ka phau wat nom kam trai ngan ong ye pi ba la da u blei u long uta uba dan hakati jong uya utala ba di ushabi usetan chua ba on rong man ta ti ki khon jong pi u lok jong pi ki jing don jing em jong pi ya ka jing em ka jong pi u hap ban le lang ba u jisu ba undom la ban ta ti da le ru em amen han rei shwa ba gin IT ba di ki khon jong ni shau torai kita ki ba IT ki de ban IT shwa ya la de mat ban ban sim lada pi ya le pi IT kamat kan murlang kata pi ha ban IT shwa ma pi ya le shau torai ba di ki e paro
kiba pi ye la sebentar ikon asamla la khat prasnem asyik ting oh yoki lang samla pi la ban be iki kat chaba kilen namar pale namar pa kila he ki hable school ki hable class tenre ublai te udon hasnda jonki lara pila IT hau kamot pula te hi ma uban control ki khon ki jonki amen te shua pin IT pa di khon jonki sha utrai ki haban IT shua ya ra de sha utrai IT ulok jonki ha utrai onnom let da we pat gabriel no lor jonki amen IT ki khon deu so tan num yo wanam ai ki mobile phone ki ATA ki khon ha pa de ka por the mobile menta haskol ki penan kam hamre pi haban sneng pi haban duai ha ka re bagi khon jo pi ki nam kwa ek ji thala jo ka perthai hare bagi kwa ek ka ba men te ka mon kalong ken ka jing bha ya pi namar kata ai ba utrai ulong utrai ka jing ka jong ki te phim dan kam shu ken man khus lai nganong ye pi lada pi shu IT ben namar ka ting ka jong utrai ka ong no ka ong sup kita ki priyo ken ki ba utrai ulong ble jong ki te ai ken ba ki long ble ai ba ki long ki khon jong ble ba uble ulong jong ki nang ba ni long ki ba sup shisha ni long ki ba sup la uble ulong jong ki ngini pe chu shu probo kal nong ka ba lai ka khat ka ba khat pra kalau udin ke jingem ya kita ki bashim bat yaka batsuk we baro uberieka yaka yaka hukum kalau shisha udin ke jingem ya kita ki bashim bat yaka batsuk we baro uberieka nama kata mau ngipi haba pi pulin em yaka din ke jongblay mau ngipi bo apa dodun ke jong piri te ri sutu ong ri jingri mentah piri siar piri gi belang gi masih apa pihak anak sumar bahai pihak anak biang kapam kadi ke na kata jong kini em teh ong ri ya ka din ke jong play happy kamut pihak ban biang em kamut riset ya ka din ke jong play ha ka jing ke jong pi pin long shisha ki basuk namar palai haba pilari ya ka din ke jong play ha ka jing ke jong pi kamut pin lat ti ban yai lat na kaman ke jong play shisha ma ai mo yu try ba lada ma yo ban le kaman ke jong try kaman sim jong ka suk jai hanrei haba ngam yo pat ban le kaman ke jong try ngam khum yai lat kaman sim jong ka leng a ka pisa ka jinja te de na mar kata kada ma judu wai ho try ngam jong wai wa ju sha inga ban laptop namar kan den toy ayu ken nga ban laptop shi minute ar minute ngam jinja baro shi sngi ya man baro shi sngi nga haban ba be te ya ka ai ka ban le te namar kata ara pi puni bahai ka tin ke jong play pisnga bahai ke jini kai na koi ka por ba ki shakri ke jong try ki kran ka rong be ha ka dono ka jong pi la perkat ngadong ye pi pin lat ken na kata ka ba pin rio ban le pop no ba dai pin apat pe thak ye ka tin ke jong play ha ba pi la bat tang mo pi lat ken na kata te ane thui pi jinjar si sha la pi le ya ka mon ka jong shabar ka mon ka jong play hare da yo ba ban le ka mon ka jong play ka sok bahan em ko ban sim jong pi wat ba phim na ni ai pi sok hare nga tang sula le pop le nga ngala lam ver ngala le lam ver ngala lok ka bri ka ba bit ngam hon chura le ka ai da ba ka ai rum hon chura hatto de yo ban ya sok na do ka ban sim play sabun pa ka ban sim man tini pe chi shu proverb ka no ka ba khat sao ka khat ka ba kuai utau banyu ben yalau para marjan ule pop henry uba isne yu bodok sok utaken ngimdei banyu ben ni para marjan ki jongi khamtam la ki dei kita ki bodok te henry ong kumno henry utau bi isne yu bodok sok utaken te hamani nga haban ai pi we ka jingai wa pen ngom tho kalong kumne hoi ka chi ka jong ble ko ong ni ban isne yu bodok tang ba pihak bansian pat nama baka di kepertain tak kalau kemudian kalau mutlak ting ada pila shida pala ru kidon ki bo shim ka bu ye jinglong shida jo pi kidon ki bri ki ba kwan mentoi ru te ka tin ka jo ble ka kran persya ki bri ki ba kwan mentoi ya men
te kamut piyo I bagi dok shisha pi hap ane rap yaki namar ngani thoi pi kibriu lagi dok sakat no ngam tharai bagi don kaman la kasni amen teng khat kin wan ban panji rap rekin nom don kam mala kasni kin wan pan liang la se teng khat kin wan te kamut suk kita ken ki bayar rap te kita ki badok te henry ngaralap bahan namang ngaraya lenti hapon panas sedang mencakri utrai ngaralap kemudian ani kerja siap teng yang di tani dawan kibriu alak ti kibada don kam shishahi te habadon ni haban ya kabom don te ka ya no ko wei bom don ten da te henry kadon kapor kapa ngala ka jing is hare ngapit penban bale thin make up ita ibri wan panci aja kai wan pan kuliah te dala te hadin ngaklan shim shuhi rai kata kapisaru na ita ibrio te ngakit penban bai le thin make up te kamut kamlong kenyini ya kajin kamai ka bau ble kur khu ni haban long start ke kim don ja shisha kim don ni shisha piham kaja ka phi ben bam ya la diru ai no ru kamut mlete na ma beli kitchen ja shisha redon kiba wan pan pisa kliat ba le di de kiat le thi du drugs oh le ya kawaii tinggal lalap gitaru oh le ya kawaii bati te hanre ni hakai gitu kibada jenja shisha tang gajaban pamu kimdan le segi dan kaman le chim dawai habang idon ni haban dia kabam dan te ke ya te ko wai amen te haba pia rap ru pi slay ru pi habadan ya kajis ta amen yimde ken ba ngapa ting pala atiyo ya le chedu jo te kamut chuko ngo ting pala te hanre kamlong ken bangin long beat pala hadu kata namar ba banchida thanru kaban yap amen tengi hap long ka bas ibasian tengi pet proverb ka nong ka ba khan riu ka khat ba tho ka ong kum no ka tien ka jong blai utau ba pencha skor ya ka tien uncian ya ka ba ha ba jar ba shania how try su utaken shushu kaktin ke jong blai ka kran shushu bangini ban pencha skor ka tien ka jong try nomor kata lada piwan chekani ka Bible study ngan ong yepi lada ki pencha skor ha ngan ong yepi pinlong ki basok nama bale man la ka yo ngai pinyo mai jing kai thamai man iban hi kai ke jingim ke jong pi ka pinyan compare pi yo shi kan tien ar kan tien tang ba kan long ka jing kai pi ten re lada pi shi wan tang ban chupin kemen yanga hanre pin pen kemen yo blai te kan ben toy ayu kata hanre pi wan pencha skor ha ayu ka ktie ka jong blai ka kren haba pi puliru ya ka Bible ka kren chapi ka kta ya pi ka ktek ya pi ha ban kongo namar don ka por ka ba masin plier hi ka kren bet ya pi ka tek tek haba pi puli ka ktie ka jong blai ka an sim tek tek ka kren persya ya pi tek tek ka kurku ya pi amen te pi ha pancha skor ha ayu blai kren ya pi amen te ni dia pet Shushu benta proverb kalau nong kaba arku hundai ke depan kaba khatra. Habom dan ke jing iko pau. Kipriu ki genther no ika adong. Hanre utau basumar yaka sup utaken. Manong ipi menang alaya lan. Katu ka bamne ko ang kumno ko ang bajar o basania how try su utaken katu ka bamne ka ba kalnong ka ba kan riu kani ka khat ka ba artho te lara pisania how try ru pinlong ki basuk amen pinlong ki basuk lara pisania how try kum example ha ka por ba bleu o inga ba mi na po sno mo pachane klam don ni kum ba bleu phayu abraham wong mi yang arung suang ben mi henry nama pangalasan ni atli ho ong da im na yap long ka palong bleu pha inga ban mi ngan mi te pi inga suk ki syang wan chne man ngan pla hok hi ban ya hasna mo pat na kham suk hang ni kata ka de ka ba shisha om de ka ba ngasukran arsak na kham suk hang ni ban ya ka ba ngadon hasna mo pat te balai namar pangalasan ni atli te ho la ka phi la shushan ya la ho na kapan borte ya uble bunle AAP lala pila shushan ya pala uble un
he kata jing sok ka jong u happy kaba onam thau kata jing sok kabon ai happy namar kata to ngin shania hau trai bangin yo kata jing sok kaba puraman wat nam shania ha ki pri wat nam shania ha ka spa ka pho wat nam shania ha ka jing start ha ki ai barak khai wat nam shania ha ki experience ki jong ki andre shu shania hau trai te pin yo ten ya kata jing sok kaba omla ban batai men kalau no habom dan ke jing yo i pau ka ni ka khat ka ba khat prana ka nong ka ba aku kundan ki pri wi ke ther no ik anong la da om dan ke jing tho pau ka ba ki pri ki ke ther no ka ba ki le bom sun yo te ka an lai te na bar ka ta ngani thoi phi ki don hi ni ki pri ki ba kim da i yo play hadu kata kim da pudir wi ka bible han re play per udang i ye ki play udang per i pau ki haba play per i pau la da ki kloi ban kala ka ba mod la kim kin ther no e ta ka adong ka mod so na ma play la sha snake leng ba ka jing pho sneo man te tre ga ni thoi phi ki breu ki ba klan ba ban yo i pau ki de ki ba smart ba ban puli te ke jong play man don hi ki ni ki bom smart ru han re play la da yu i lu pa ya ka do jong ki nem ka ba shalan dat te ka ba ki ni ki ki slong e ki sha yu i pau ha But hadir pat kini kibreu ki long ki ba smart ba ban puli ka tin ka jong play ba da phi smart ban puli ka tin ka jong play ka ni ko e phi phin klan ba ban ni pau ba ha ba phi yo i pau ka mod phi sok te na man ba le phi tip te ban yan nga ba da ngai hadu ka ni ni ko e phi dei leng ba ki jing yo i pau te nga no e phi la da phi yo i pau u le ba pan pau te la da phi le ba haru pan pau phi le ba sneer pan pau te ka mod phi sok te ban ya dan ti man te ngayen hadu kan ni ru de leng ba ki jing i pau ba sa ka wei ru ba ngade ka bre ka pas no tho hai ki jing i pau te ngai go pat yo play na ka benta ki to i bam so tho pat namar ka jing snor ka jong hi upen kendo pat ko ye ni ki ba am ka so tho ama hi yo kan man phone man pli kong ma pos ni rum ta penta ki ba la ban ni kendo kong ayu i ka ta ka kum no u play jing i u de play ba pha ba ha la da um kran dai ra ge phi un kran pat leng ba jong no re jong no ama om shu ye concert ye phi la da phi ye chi sha yu tra ka jing suk pan wan ha phi manong ye phi ba la da phi yo i pau phin long ki ba so tang ba la da phi nyo ben pat ye ke ji i pau phin long ki ba jin ja na mar kan poi ka por ka ble un nam pen i pau shu ba la da ble un pen i pau shu phi nom tip shu ban ya ka ba dei ka pa mai na mar ngai thu i phi bon sin ha ka jing mo priu jong a mo dor be ban le ke ni ka long ka ba dei te han re ha ka jing pau ble ong ka long ka bom dei ngalamot ban le chate siya pa mapat na kini gisni baka don kuwe ka program hanre karawan ga jing samkhya ka bajor haji sya de ready ka ko jabing jungangan ra kita hanre ubleu ai jing samkhya ka bajor ngale thiau tra ong wat nom lai takana ka don ka por po tra sya nga ka don kuwe ka por ka don kuwe ka jing seng ka pa he ha kuwe ka janga utra ko nga wat le chuk to jing seng hanre khile chuk to jing seng ha ka jing sya la sya invite yang nga chuk to jing seng hanre ngale chata ka japan ban kam ba hangta namar bale namar ba ni yo i pau ni tip tip ban yan e ka nanti amen te ka bat kalau ka dan kam ba bagi yo i pau hanre la dan yang sim khia pa i te jing i pau ni long ke ba jin ja namar bale namar wat haba ka jing sok ka dan ha ti hanre ni pa ni brat no ni tim tak no e ka jing sok ka ba bale utmu ban ai ha ni amen ke to bale yo ban kurku ya ka ba la yo ban ber ha deng jong ki tu ai mu e jing jong pra hallelujah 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 hallelujah. I believe it is now.